ka surjong phi ka thang jangi Kalasaki ya ka jingra khe holi ha ka sau trek ulber a haja apunreu kabala pen pauda ka jingetli jong kiriti destur ha ki rukom tanrai jong ki jingele kai ki badap da ka jingri sa bat ka jingkemen lapan long ya ka festival rong organic ki bahe bha ki bala pendap da ki jingruai ha keleng ki jaka jong ka nong ba kinthop ya ka vasanta utsav ki lapan I ya ka jingsha jingruai bat ki jingele kai ba itanan kabala pen reham shushu ya ka jingrakhe kani kata masa kala penlong ya ki brio na baro ki jat bendeu bandishim bentalang da ka mensiam jong ka jingkemen bat ka jingya teli वो पानी लेके आ रहा है रुक जा वो पानी लेके आ रहा है पानी तो से विजुअल भेज देता तो No, you until the